Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro gidigilong ki khubor bam takasni. Kador barshnong mau kharwang kabahap hakadong Riwar Southwest Kasil District. Mentakasni kalapelong ya kador bar pat ba ha japung hadin baki arngut ki samla jong kasnong. Kila syak syadat haki laingut ki briu ki bala itu durkman ki bedai na kasnong mauram bat snong mausan bala tip kerteng kum uris Manuel Melim Ushem Pangling Thongni Umisti Kalman Thongni kini ki arngut ki samla ki besyak syadan latip kerteng kum ukmi thu simli baru upstarman shilla karkum ketelong kubon na ki arngut ki lanon kili thu baswa bakin syak takti hakini ki briu loong baladon shwa ka jingya huri hura kita ki laingun bat kiwe ki briu ki badai bakinong nya kali Henry hak ta kapor kat bagi dangmut banit pet jia ayu ompat lam bapoi la syak ta akti hak te ki laingut klem dakran. Loong bakani ka jingja kala jia ka janmit jangka pratrik unai wing arhajar arpsau bat kini ki armut ki samla ki bala mensau na ka benta jangka ngam hadin bagini ki samla ki la syasyo ki lalit no ban yatu ya ka jingja. Kumta ka shnong mau kerwang lingba menteri shnong ba ND Shilla uloong ba ka shnong Kala penpau ya kejeng bitar, namar bakini ki beriu ki dei ki baju pendik na kapor syakapor, bat ki baju penkulmar na kapor syakapor kumta kala lum ya kedor bar pat ba banyak keren ya kejeng le riu klau, jong kini ki beriu ha kabakun. Kasnong kala shim ya kerai bakan salet banbu ejahar ha police station, mau kerwat persya ikini ki beriu kum shibenta ban ai kejeng penshitom, ya kini ki beriu ki baju pendik penkulmar na kapor syakapor. Song nin en kre or di wan no de tawan te borlok driver oh di cir ya uri ura ti de termudi por laro re te uri ura la ci la cha sinte de la cha jawat tau kan abji we ke menang sedang uri ura wa labji la luar ci ti wala cha cha te saya ci woro labji re ke menang sedang wa bu la de wala ita de oh di cir lem na masul lar ci ti la cha rekam te ci en le kan ini orat ti dan Kenongut PN profi ki bisa tak teh. Yang cak de terci arn en la en I nimar lok inen driver en tesa driver mau rap en uji en lum hinin en ciri cir mudi cira tela lem mas nong wadang en ciri cir dan tela marslar tebe sana cak lele tade semekan en orat en Tapar kemun ngah driver ngah mencari wan katnya di kemun ya sinyal huri huranan di kemun ngah kemun ki luar huri huratin di marlok ini ngam hadi cer mat ki elia huri huratin kuat pensuk eta penbani ju di yang mai pen ya ta kinan nane ju kemun kilak tak ta kemud tak ongkan hat anang teh kajeng yang pi ki de ki sedang kita ki profi ni ki sedang beta ki bruna sedang kita ki bru mungkin nanti lang kini pada tuan penjam pada ki tak kejadian ya tarmentan ya ka di ngade na kong bu ci chong ku te ki snyo bu ki huri ran ki ya lon oh yo well marlok yung mana chong na po chong rap te ong wer nan du ong hai ci kir ong ki le ye te ki le ta ci kir kemut udah luar dang luar hene jen kemut acha lang pat ju te ngwanan ngade ong bisa lebih ye ne oh hade kercitin in dau ye te ngwa poda kernot ore lo acha ta nan ngalain ne ta hawa masan tilai dan kemut sau well nong marap cuma tak am ngalai ne te tak satu wen anai ini deh te burat dengan enbok ini marlok bu ekhlain arab terelakut tai kata jika ke porin ja ke dekat trik bat hakin lu ke porsi tarik por tai por ru baji tai nan por alor kata kajing syak takti jeng pi filak beni itu dut kemat itu bro itu filak beni itu berteng wedu sempang len bat weu
mai sekal sekal tung arngut terus kan Kide nene na po sinong yung pini kide na. nah nomor orang we nom san laingot we nom san Kita kapor ba pisak tak aktif lah mensau. nak masau la mut senam ne long ngau ngau wan tha mar tha po sebentar mokwang iya lah jang le smart sistem ke mokwang Naka penta jong kini kibre kiba laju pendik naka force kapor balik ikun kiti jong iru. Mar kumbala ang kacnong mar kakwa ka jong bha jong ikun kiti. La kilong kanthe ne senrang ha bakia kiyeng kun kwa ban pen budam sne wa kasnong kathau walang nilong ka jaka ka ba ka jaka ka ba long ka ba jinjar ka jaka ka ba ngiem ha ka jing duk jing kerduk ha ka jing lanot ha ka jing siparu hari ngim kwa apli kun kiti jong kasnong kathau kanthe ba senrang kin mat ya kita bathabak ya kiyeng kinek kinong kinong kikam sniu kam pentre me ti wepat ti jebin reu na ti wepat ti para breu ban long ka jing thok bria ba jing thodak ka snong kathau ana ya ka dong kathan te halo jong kin kijing dia kum bala depong do menta ba ke depki de kata dia thu ka jing sisa ya ka bala ka to kamit dengar kum ka jing penbut ba ka jing ya kerjaan lang ba ka jing ya ai mensim yang ilang ibu baro nama ladang yu kristin kumne nama kum bala ong ef menteri do menta bana do batrai ke sirok kinong pendik kidai hi kibreu na kane ki thong kidong ki than kane ka area hang ne ka bangidon kinong wan yo hang ne kidai dang ki mok khurwang ba ki mau tang den ki mau san jeruk mentah apa kadon ka kelisiati ka suruk syati ka lek ki hang ki tekan ka session hang ne ka dekat session jong ki atli ki sinong ba kinong wan di hang ne ro kinong wan di jang wan di jungba mane waki ki jing di kidai hi kinong jerlang ba kinong mau rap tengis ngoban om ba ka session hang ne ha wala pung ka dekat session jongi ki lai sinong sau sinong om don da ki weipat nama ka majority ka ka jongi ki mau khruang ba ki mau tang den nama kinong wan di sya ba kinong nyak kali ki ba ki driver nama rap na jerlang badon ka dekat neru ki bana ka sinong jongi hi ki balo ki driver kali ki kit yang hi maki ki ajing mento yang hi ba ngilek nyuan nam ta ki kam ki duk jongi ki jing sitom la ne ki jing don kam jongi hakado bad mangiru bad maki ki kit yang hi ngisu bakal ka jing mento yang hi nama ka ba maki ki wan fit ngiyo ban lek ban wan hakapor ka ba biang bad maki ro ngaso ban ong ba ki yo jing mento hi nangi nama habang kikit yang ikem de bakikit ngi haban su hi kabai kali je makiru nangi ki yo jing mentoy mangiru naki ngi yo jing mentoy teh ka jing sisa hak bang im kumta ngi tru kumta hak jing sisa la dadon kano ka jing bakla ka jing duna ka jing bom ya biang ya bet oktin ubang ikren an hikam ki bangila ngi de ban su thu ke ngi de ban pun bet ngi de ban kren da kakin ka basai ban thu akibor ki ba hakiru temel an hakibor snong hakibor thau khnang ba kanom jia kane ka jing kanum kan ram kumne mang ya im hakata kaleti ko bang de ban ong namar ba ngi yat nakane ka jaka makiro kiwan hane nam tajongi tenga saban ong la dabakum kine ki jingjia ki yejia nakapor sekapor kalong kabu jing yang ngi kilong kemi kentai kamta mangi ka sura ka badang jingai ngi haban yat na silong hadu hangne ngi hab don teng yat marwai ngale le ngi thu ki ja om de masarang teng habadon ki kam ki ba nga haban me hi marwai na sinong banwan hadu hangne wala pung karban yo kali hangne ngam don jing septing ngam don jing ngi ngam don jing namar ba ngayat ka ji susungan kamen sem ma ampadon kino pendik hari mental adon ki bakum kini ke jing pendik ki bala tak ya ki kun ki juga song kathau kala adon ka jing sosiapting wajangi ki thai khana ya ki senrang ro laban ong ada ki marwei ada ki ladon ka jing sosiapting ban marwei namar balai namar lada kin mi simi ki bakum kini ki jing pendik namar yo le se kapor ka bang yang ngimtip kinwan thap yang ngi kumno kini yang ngim la banti kata hanrei da ka ba kasnong kathau kale ya kane ngasngo bangan ong ba hakul kaliang kalong ka ba bhasisa nama khnang ba kanom don kano ka jipensir ka jimpendik kan ka jimpenting yang ki kenthai ki long kemi ki khana ki rangba ro ha pakiwan minmit menyong na nangne nakajaka hadu ban po sesinong telada mapi piarap lem ban pensapriang ya kana ka kubor ka jinglek jong ikum kasnong kathau kumbangi long kawai ka jimut nak beta ban pen bah pen miat ya ka inang salang kasnong kathau lani kinong solsnong bro ki ba ko jong kasnong kathau ani yo le se kalong kanuk sarut nam ta jong kidong ki than ki jongi sane ki than nong kendong na mewar ki jakaro ki wipat ki jakak belong kendong kan long hi kanuk sale se lembada ka jingarap lem ko jong ki hakaba mangi ngi khat ya pri baknuan ban ya sakilang ya kane ka jingja namal bangiro ngim kwa ya kada ka jing pensne ya ki wipat wala hoat mentang ya don ka jing kentho ikada ki brik blak tak ki ki kun jong kasnong kathau ka jongi nai ka jing kentho ka jing om bangin tak madiong ya ki ngin penduk ya ka kamai ka jing ki lane ngin penduk ya ka jing im mensem jong ki nai kalong nam taban ya tei namal makiro le se da ka jing le jongi kumne kin yo i haki social media ka ba pi pensapen mi bakin sayo ka jing perkhat bakan yo ka jing ka
thmai ba kanom kan long sisia ka jing thau thmai ye ka jing kiruk banang ni sakmat kino melin su ken ban le ki kam pen trem kam pen map dik na ban le kino ki kam pen senjor ka jing im jong ki wei pat ki para jing thau ki ba kodor ki ba ble la thau ka bang ide ban le ye ka kono ngide ha ka jing ya so thu ha ka jing ya ka jing ya kren suwa ka tin ka thlik ka jing ya wat lada dei ba kinom la chu ba kren ka tin de tang hap ai hi da ka ti tang ba om dei ban ai ha ka ban yak le tang ba pen sitom kumbele pen sitom ki kun jongi han dei lada dei ka lada long ka bala le teng balai ngini po hidu utau put hande ngi dei ban ya kren sho katin ban yesu ke san khnang ba ngin long kita kumba oble ro thaw yangi ba ngin long kita ki ba kum ta de agi si sang ngi dei ban long kruk sana mar baro kidu kita jungi sana ngi ladong kila ngi dei ki bala lo kristan baro nam dei ki pum padang kristan jadi sala dang itip kata ka korbre kata burom ngi dei ban perkhat kenya kata om dei bang sulit thurmur kono kodok kam hande ngi le la ka ba perkhat suwa yang junga kumurang ba snong nadu helmet hadin bang le yo ye kene ka dipetip na ki khun jong ka snong bat kata ke dorbar ke balong menmet bat menta kene ka dorbar meeting ke bang don hangne hawa lepung nadu bang rai ban ai ke ujor haki bor bakli hadu menta ke ste bro ngino penkut ye kene ngi penne ye ke juk ke bangi ladap ban rai hadu juga polum tangi haban bu ikene ujor haki bor ki bakli bakin ye kemi lam ta jong kene ka jukwa jungi Hatokum kene ka jingjia ka judon em na mensua. Kane kakam kini kibriu kila don nadu mensua bat hadu menta ngide keduk marmet nakaliang juga sinong jongi. Jika kita kibriu kiba jusim kiban penkelumar kene kidi nakanu kesenong. Kini kibriu kidai nakasinong maurap. Kesenong kasim senjam nang ni sekhmat menta kadang datang ke jing sedang. Bat nang ni sekhmat lei ngin khamsim ya kaba kham kraw lada ya kandu ya bukum kini kijingja ngin nom elat da ka we kejimut ngin rai teling ngin yang sapret ngin nom kelon bat ngin nom sak jemro ha kibreu bersim kabu nang tang khon kiti jongi kesenong mokruang